Haba shim khia halor ka jingtip ba ki la ïoh halor ka jingdon u briew uba la don kti ki kam khaïi drok, ki pulit Ri Bhoi hynnin ka sngi ki la pynlong ka jingpynap shrip ha ki bynta ka surok bah National Highway 6 bad kaba hap ha ka shnong Umlyngkdait Nongpoh. Ha kata ka jingpynap shrip ki pulit ki la kem ïa uwei u briew ba la tip kum u Sirajul Haque, 36 snem, na ka shnong Barbeta, Assam. Bad nalor kata ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba don ka jingkhia kumba 49.44 gram, ïa kaba la thep ha ki san tylli ki synduk sabon. Nalor kata ki pulit ki la ïoh ruh ban kurup ïa ka scooty kaba don ïa u number ML 10 C 4833, kawei ka mobile phone lem bad kawei ka pla. Check करो, मैं एक बार चेक करो। Whether we want to search from the scooty's position, where he drive the scooty, and he consent that magistrate does not require, the GO police officer is required. He has consented to search in presence of the gazetted officer, the police. So, as we have recovered from this detainee, Raisa Marak, the cash, the substance, suspected substance. Hey, English थोड़ा remove करो।